Ngai ngo pat yo oblay obla ai ngi pat sakwe ka step bangin yo banyat lenti ya ka baga step ko basuk ka bakman ngi iwe pi iwe ba ngai khublay ru ngi iwe pi iwe gi bapet ya kani ka daily devotion jong ka jingya sang samla ki jipi sinat sapngi banga nge kala long ka jingkar khu ngi iwe pi iwe gi bapet ya kani ka khubor man ka step baga ai ngi ki jingkar shana ka jing em ka jingi baga peding snow bha ngi iwe pi iwe ha ka kerteng ka jong tribe on open em jongi u Jesus Christ kajing pusan lingkat hak tiang ka jong blay ka banga kwa oni ne kran banga slok lang lingba jo kani ka por kalong na ka gospel ka bakat kum uyanes kalanong ka bakat way ka dakhat ka basaw pho ka kwa in puli ki tiang ki ba ong kum ni u jisu u ong haka ngam sham la ong hapa balada phangen phanyo I ya ka buram ka jong blay Bat ka pangpeding ka banga kwa banbu lingba jo kani ka step ka mamenta kalong God's timing lani ka por ka jong oblay ladingi puli ka ladingi phai ka ting ka jong oblay ka etho yangi sapang ka wei ka longyeng jo gilai ngot shipara kata ka Mary ka Martha ba Lazarus kani ka longyeng kadi ka longyeng ka ba Jisu u juet banlet kadi ka longyeng ka ba Jisu usnotna banlet barbuara ka ladingi puli ka ting ka jong oblay hakalinong ka bakhat way ka baningkong terter kaya thu ba upara jong ka Mary ka Martha laong ba udan hakdeng ka jingpang balong ka bukom kata ka banta kini ki arngut shipara ki la phak tin che ujisu banya thu ya ujisu ba upara ujong ki udan hakdeng ka jingpang henry le sia namar ba ujisu uong ba kata ka jingpang kamte ka jingpang ka banyap henry ong ka ting ka jong blay kadai na kabanta ka buram ka jong oblay laong ba an pendan buram yo oblay ong gaktin ka jong oblay mala ong ba Jisu sham lapoy ha kata kapor ka ba makiki khmi lenti ba ungi Lazarus upa ujong ki Jisu un pen kya eki ya u kata ka di kabanta ka ba makiki khmi lenti hadien ka nusni sho ba Jisu ulalet pat cha kata ka yeng ka jong ki ba ko ong gaktin ka jong oblay ba Lazarus ka bakom kata kapor laong ba ulayap ba uladan sounds ni hakata ka jingtap ka jong u laong ba Jisu anda ba upo hakata ka jaka ba ong gaktin ka jong oblay ba Jisu ulayam namar ba uni Lazarus ulayam ho Jisu dan kata ka jingmayan blay ka jong u ba an pendan buram utep ba ula anle ka kampa ka balada Jisu un kata unyo kya hadien kata ong gaktin ka jong oblay lai puli gaktin ka jong oblay Jisu lalet sa ka jaka ka balatap ya Lazarus balaong ba Jisu ulalet bankran ba Lazarus ulami pat pi ha ka bakom ka to ka khayas lane ka bakom ka to ka jing e ka ba kiya kendo kong ka longyeng langsam laong ba ka bakom ka to ka por kata ka jingdo jengkerman haki ka don ndai tang kata kita ya lentiru ya ka bakom kata lesi ko mo ang ka sam u David ka apply ngaya ya ka tham ka sari ka jingya kila ya ru ya kata ka benta ka bakom kata Henry u Jisu dan na ka jong ka plan play bagak tien ka jong play ka dukha ka basaw pho u ong ye gini kemtien ya ka Martha u ong balada ngam sham la ong ya pha balada phanget phanyo iya kata ka buram ka jong play ka bakran ya kata ka jinget ka bakir ki dai banget ya ka jingya lenti kaktin ka jawab lagi keren ya kabukum kata ka benta ka ong hakani ka por na kwa bangin ya keren hakani ka por bakat no ngun updeng jongi ki bangi up ya ka por ka jawab lagi lani kata ka God's timing ka no ngun updeng jongi ki ba ni up ya kata ka jingya lenti ka jawab lagi la kalong haki kimi ki pa ka jongi la kalong haki kon samla la kalong haka society ka jongi la kalong haka balang ka jongi la kalong haka no ka benta ni kamshan jing e bangin ongin up ya ka por ka jawab lagi pinga kan mau idan iwe parok jonga I ong banga dua yo blay nga pai kha jong blay nga dem ko si blay jubab habang ngim I ya ka jubab ka jong blay ngi persang bangin ong bangin neglect lan ngi persang bangin pai dian lan ngi persang bangin ong bangin ngi pai sho ngi ya chobat blay namar ngim I ya ka jubab pingi jurong kita ki brio ki bolong ka bukung kata ka benta imla pan up ka por ka jong blay teng habang ngi duai ni kwa ba ublay habang ila dua habang ila pentep habang ila ya thu ikata jing e ni kwa ba ublay un confirm ikata jing dua jing ni kwa ba kata jing dua ka bangi phai khama jong blay ka long ba ho on
ngim up kaman ga jong oblay ngim up bangin yat kat kong kaman ga jong oblay balay kan ka perthai ka feel ngidan ni kata ka broken family gini kising ki bamenta ngidan ni kata ka society apdang kata ka broken society haka emlang ga salang haka balang namar balay ngim up ngim la ti ban up ka por ga jong oblay ngim la ti ban bangin pai khamat de oblay ngim la ban yai dam ko sio khamat jong oblay ngim la ban wat ya ka khamat ga jong oblay ting ting enda bangin yo ya kata ka jubab ka bangin up teng ni persang ban kelio blay balay ngila up la kata ngimla ban ngimyo ya kata ka jubab pi teng kadi ka jinglong ka jongi ka nungun up deng jongi hakini khantang kidi sngi ki bamenta ka bangi ni phai la ni up ya kata ka por ka jong oblay pi anda bangi yo ya ka bamangi kwa kata ni snuk na kata ka benta pi ki babun ki long ye kini ki sngi ki bamenta teng ni bo ya kata ka por ko jungi ning kong bani oblay kata ka de ka benta ka bani ni le ni shim ka first convenient ning kong yela de bani ki wei kata ka de ka benta ngakan mau ida ni wei teman besan gi be jurong ya kata ka yeng na do ba kita ki khon ki jong kata ka yeng ki dang ret long kata ka yeng ke ka jial ong ba kimnang bani kai ya ki khon kata ka environment jo ka bantep e oblay lo ong ba ka jial ong ba anda ba irung man la ka por kata ka yeng ka jong ki lo ong ba kajing ya kendo kajong ki la ong ba kini iyo i ba kini ki khun ki jong kata ka yeng ki hikai bet ya ki jong ka ni ka perthai bal ong anda ba ki khun ki zaman he an sana kata ka long yeng ini tu memang sana ismat pandrung kata ka long yeng la ong ha ko ki sngi ka kmi jong kata ka yeng ka ong ya itai tu san ka ong tu san bu jingdo island na ka banta ukhun jonga menta ulas dang ban jinga ne oblay menta ula ya la ka jong ka perthai menta ju gong ho sho la ding ya kran hayeng ju snap sho yeng hayeng kata ka jing ka baning kong ka ba kata ka long yeng ka ong itai temem san ban bu jing duai ke juba ka ba yo na itai temem san yong nga jurung nga jumi ka ni ka yeng ka jong pina do ba ki dang ret kini ki kun phim ju ong ya nga bangan bu jing duai na ka banta jong ki henry menta anda ba kila jungai anda menta kim dan shu ha ka ba ma pi sneng pi kin tu kom ki mi ki pa ha kata ka por pi ken ma ban thai shu oblay ha kata ka por pi pha ya nga ban bu ka jing duai pi kata ka de ka jing ya tia ga jing em jungi namar bangim bu ning kong laning kwa bangim up e kata ka por ka jong oblay ngiyat hala ka jong ga jing em ga jungi la ka long ga jing ya samla ka jungi pi ting em jo up e ka por ka jungi yo oblay ting balay ni dan ya kata ka broken relationship agini isngi ki bamenta ki bangi mangi kum ki kon samla ni yalan ti bhai ga bakong ka tangi snu thu ba e ka ba mangi ni face ka jing em ga jungi ni snu thu ba ka daw ka long bangim up e ka por ka jong oblay ni kwa ban le hi ni kwa ban ya hi ni kwa ban em hi ni kwa anda bangi kan do e ga jungi ni phai shu oblay kata ka jing long ka jungi ngashi ong ya ga ni ka wei bangim dan kata ka jungi phe na ki khun israel anda ba ki ma de ki jing ki kan mau yo oblay ba ki kam ki phai ja khamat ga jong ki oblay kata ga de ki jing long ga jong ki ki khun kristan anda ba ni ma de ki jing ga jing em ki jong ni kan mau ban duai khamat jong oblay ni kan mau ban khot kar pa de ga kristeng ga jong oblay namar kata ga ka step ka khot ya nga ba de ngi bangin up e ka plan ga jong oblay kat nungun up deng jongi ki bala banle ya kata phi ledengi phai se ka kitien ka jong oblay ka kitab isaya ka lenong ka pesan ka dekat ka bapra ka ong namar gi jingmot jong phi kimlong kum ki jingmot ki jonga lemni ki lenti jonga kum ki lenti ki jong phi ong utrai kata ka baka kitab isaya ka kran ka jingmot ka jong oblay gamlong kum ki jingmot ka jongi phi i dal ka jong ka plan kata ka plan jongi yum ki brio ka bangi le e tu ngin le ka tangi perkhat bada ka bangi le ka tu ka lenti kan pelong i bangi long success Henry pun sim ni feel ka bagom kata ka benta ni feel hadu kata namar bangim up ya ka por ka jong oblay ngim up ngim dan ya kata ka mensim jog jingesha bangim dan ro ya kata ka bangim net kata ka por ka jong oblay hoal bun sien ni up ni snyo kalong ka ba ethan ni bingin up e kata ka por ka jong oblay Henry la de ni long shisha kita ki kristan ki ba oblay u e ni long shisha kata kita ki kristan ki ba wat e ka khamat ka jong oblay ki ba wat ya kata ka ki ba wat shua e kata ka man ka jong oblay udan la ka jong ka purpose na ka benta jongi but ladangi kular banado menta ngin up ya kata ka por ka jong oblay ma uhi un penyat ya kalenti ka jing em ka jongi but ngidan katu kat ni teli ka bangakwa bangin ya phai ka ni ka por but kata kalong baladengi kwa ban up ka por ka jong oblay ngide ban yai phai khmat jong oblay ka jing tuai ngide ban yai
pai hau ble la ningin ye smart ban puli ka tin ka jong ble ka bahaka dan ka juba haka ki dan shibun ki result la ni ki dan shibun ki juba e ki jing kan do ki jing ye shem ki jong hi ba ka wai ka banta ka dei ka bangin IT ka jong ble la dang la nang ban surrender ye la di ka ta ble un penya ye ki jing ki jong hi la ningin up e ka ta ka por ka jong ble ba bara por ngin pelong la ningin hikai ye la di bingin la ban up ye ble ngin la ban up la ningin perkhat ba ka ta ka jing le ka jong hi la ni ka ta ka jing persang ka jong hi ble hi un betalenti ma u hi un pen i ka ta ka lat ka lenti ka jing ka jing hi ba ban persang ban pai lani bangin pet ye kita blessing ki ba ublay u bless lani ublay ukur khu ke jing im jing lani ngin persang ban focus ka blessing ki jong ublay bala deng la nang ban ne ye ka bukum ka ta ka benta ngin nang ban up ka por ka jong ublay ba ublay un ye lam ban un talent ngi ba nget ba ling ba jo ka por ka ba menta ka ni ka jing pusan ka ba ling kat yang nga bat yangi kan ai ka jing kerman kan ai ka jing ku kan ai ka jing shan bat kan ai ro ka por ha ka jing em ka ba man la ka singi ngi nget ublay un kur khu ye jing em ka ba man la ka singi ka jong ublay na ka benta ka burom ka jong u amen.